Kador kabla sapriang haki sosial media kaba peni Lautaro Martinez bat Lionel Messi kibai kedop hadin kacing lekai ha kane ka post la tho ba Lautaro Martinez ulaong nadu ningkong kisngi ukpa chung u ula penthet ki bot football ki baningkong ngamla klem da jau ki umat banyo thap ya kane ka kol kane ka penpau sapang kacing jong Lautaro Martinez omde ba kacing yalinti chung u sya kacing lekai kalong ka basuk nadu dang khna uladon kacing ka bakraw ka football kumuwe ne ki khun ki blasan ha Argentina uladon tang kawe kacing temu panlong unong lekai ubakan sai ban me khmat yala kari kacing thu khana pau pa chung u ula penthet ki bot football ki baningkong kapan ba kacing tali jong ka ying kasam kalong ka bakong santam ha kacing job chung u don bon ki khna ki badon sap handai klem kacing rap na ka ying kasam bat kacing kersan kalong ka ba ban poi sya ka thong ha ka por ba Lautaro udang ren ulamat pun kicing uhapan tresitom haman kacilakai uhapan hikai man kesngi bad uhapan yilakai persya ye kicing le ki bakam klan handai siam la pendam kacing ngai halade bad kicing tresitom kalapan poye sya ka kerdan kumba ulong mentah onda ularung haka kanhun Argentina kacing jung kala hang tau layo banyilekai ringkat bad Lionel Messi ubalong kacing selok bad kacing penslur ya pun kinong ilekai kacing trelang jong kineki arngut kalalong kawe neki pentah ki bakong santam ha kacing job jong ke Argentina ha kacing lekai ki bahe kat ba Lautaro ula kedop yo Messi bad udon kacing yam kapan pau kacing sukmen bad kacing sungu haba unong ilekai upoi syakathong kaba ula angnut nadu dang khna bun sin kicing kan mau paro kiwan pai ha kacing yam bat kacing kemen ka khubor kadon ha kane kapos ba kapan kan mau yangiru ba omdei tang kasap ka pawan ra kacing jom kacing tresitom kacing yasha kacing rap na ka ying kasam bat kacing ngej halade kilong ki badon kamtam henrei ka khana syapang kacing le bat kacing alinti jong Lautaro Martinez kalong ka basisha bat ka mesimru ya bun ngut kirang ilekai habau poi sya ka kerdan baula ban me khmat ya Argentina kacing kit khle jung u kala kham kraw kari barok kawe ka ap khmilinti baki nong ilakai kinwan ra ya kacing jom bat Lautaro utibha bakam de tang kacing lakai henrei ka de kacing le na ka banda kanam jong kari barok kawe ha ka kanhun Argentina Lionel Messi ulalong kumunong lam uba ai mesim ya ki para nong ilakai haba Lautaro Martinez ulai lekai ringkat padu Messi ulayo bon kicing hikai omdei tangkar kom tap gol ndrei kacing aine kacing trelang bat kacing surit haba poi haka kerdan ka bahe haba undong lekai ukan mau ya ki snam jong kacing ya kacing rap jogi kmi kikpa bat ya kacing yasha haki por ki ba bon sin kacing emparo kami haki khmat taki uman kapan banado dangrit Lautaro uladon tang kawe kacing angnot pan thap ki kol ki bakong santam ha kacing lekai ki ba kane kalong kacing hikai ki samla ba omdei ban pendam ha ba kacing linti kalong ka ba watla kata omdon kacing artatin ba Lautaro Martinez ude we ne kirang lekai ki bal ai sibun ya Argentina ki kol chung u kacing lekai ki bakong san ki lerap ya ka kanhun pan poi sya kicing job ki bakraw bat kacing trelang jung u bat Messi kalalong kawe ne ki banta ki bapan kemen ya ki fans jong Argentina hakeleng ka prathai kane ka khana ka hikai ru yangi bakim urlong tang da kacing kwa ki urlong da kacing tresitom kacing yaine kacing yasha bat kacing ngej halade ladang idang dei ki samla ki badon kacing angnut hakano kano ka kam wating ye kacing kacing le jong Lautaro Martinez kapan baladangi yai minot pat om pendam kasngi jong kacing job kan sawan nila poi sya ka bakut jong kane ka video kublei sibon ni phi paro ba philapet ya kane ka penta lada pisngo tenat ya kane ka video sngop ha ai like share ba subscribe ya kane ka channel khnang ba phin omdu ya ki we pat ki khubor football ki ba thamai bat ngin second do piang ha ki we ki video ki banwan